Bunsien ngi ju sngew shngaiñ ban thied ïa ki jingbam kiba la sop kiba la spaiñ bha da ki kompani shna jingbam bapher bapher. Bad da ka jingsngew shaniah ngi thied ïa ki jingbam da kaba peit ïa ki tarik ba la shna bad ki tarik bym long bam shuh ne ki expired date. Hynrei mynta ngi wanrah ïa phi ïa ka khubor shaphang u jingbam uba la sop bad uba dang biang ka por ne u bym pat expired date. Pynban ynda la plie ïa ka jingsop bad bam ïa uta u jingbam, la lap da ki ksaiñ ki khñiang ha ka jingbym poi pyrkhat satia. Ïa kane ka jingjia la shem da ka Kong Rita Suchiang na ka shnong Thadmuthlong C, Phramer, West Jaintia Hills District, hadien ba la thied ïa u Oats Choco Cereal and Milk Bar ha ka 25 tarik Naiwieng. Ka shnong Thadmuthlong ne ka Phramer kumba kham tip paidbah, ka long ka shnong kaba don ha ka surok bah National Highway 6, bad ka shnong kaba khatduh jong ka West Jaintia Hills District, shuwa ban poi sha ka East Jaintia Hills District. Haba ïathuh halor kane ka jingjia, ka Kong Rita Suchiang bad Ma AC Suchiang ki la ong ba une u jingbam Oats Choco Cereal and Milk Bar uba dei uba bang bha ban bam baroh shi ïing naduh ki khynnah haduh kiba la heh. Ka la ïathuh ba ïa une u jingbam la thied da ki khynnah na kawei ka dukan marjan kaba don ha Thadmuthlong C, Phramer. Ka Kong Rita haba ka la bam ïa une u jingbam, kynsan ka la ïohsngew ba don ki kynja ba khih hapoh ka shyntur, hynrei ynda haba ka la khlei ka la lap pynban da ki ksaiñ barit ha utei u jingbam ba don ïa ka rong lieh. Hadien ba la lap ïa kitei ki ksaiñ, na ka liang ka Kong Rita bad Ma AC Suchiang ki la buh ka jingkyrpad sha ki paidbah, ki khynnah bad wat ki kmie ki kpa ba kin long kiba adkar ïa la ki khun ki kti na kaba pynthied kulmar ïa ki jait jingbam ba har rukom kiba mih ha kine ki sngi, bad ki dei ban da peit bha hashwa ba kin ai ïa la ki khun ki kti. Iba em kitei khynnah yong i, iba 4, 5 snem, te thied ïa uni chocolate. Te manda thied ki te bam ki, manda bam ki te e ki kane payu ïa nga. Te bam ko ka sngew chem bang ïa uni chocolate. Te lai thied ko, manda lai thied ko. Lep ni te bam ko, manda bam ko. Sngew ko toh kam em par spok tin. Sngew kam sngew pher te bam bam sngew kam par spok tin. Manda khlai ko te peit ko te em di tui ksaiñ. Lep ni te manda ïoh bitu te nga wan pynïoh ba nga sa. Wan pynïoh te da. Por ba bam mo te mut chwa u dait ïa ka te sngew mut ba chi dait o te sngew ba par kam tu ha thleit ha lymeng te la nga to o. Mai pher te ka bam chu mat noh o, manda noh o te ïoh da khlaiñ te buh ka ha ni ka bol te buh kam tu te la tuk tuk ki sa. Te nga la kwah u tip ki waroh hi wa toh wa kane ne ka bam boi, chiaw ïoh bom step ka wi te manda em man wa thied choh te kine te toh u chem kam ni se. Ïa ku se ka wi ka bam ka bam toh wa dang expire date le. Pai kane ka bam ka wa chna ki na March 2024. Ka expire date yong ka February 2025. Kane dang up to date him toh wa expire date. Then te kitne ki khynnah lagi wa khynnah i wir da bam da ki, ki wir da bam da ki da dep ngot ki. Mem waroh itne da bam, da bam lut ki plak na. Te wei em hi la ki wa yung yung i ki wa juk man ha bam ni wa chem bang ha ki te pa yung yung i. Ka wa chem bang ha ka tam bia kam tu yu ki madi um chem ni ba. Kam tu ki sa bang i bam te boi ten ten jan te kim jok ke ki da bam ki da ngot ya i ba ki na. Te em ba tang wa dang chem bang kam tu. Ïoh i u ngot te mut. Wa sngew wan u pher ta thylliej yong nga ïa ta sa. Ita kwah request le ïa ki wa toh wa pait ïa kane ka ïa u ban ïa kane ka company wa chna ïa kane ka chocolate sa. Te ïa kwah ïa ni ba la ki vien u chem ni ba man chem ki kam ni. Khamtam ki pli khynnah ki wa 4, 5 snem ne wa dang khian le ki man da bam da bam bait ki tip ïa u toh wa tip ïa te wa pher kata ka command ki da bam bait ki. Em ba u toh da ka di yong wa heh te man da bam da sngew te wa pher kam wa par wa ki. Te da khlai man pait te da chem. Ba bon ite da wa sa em kwah toh u ban wat ïa kane ïa em man khynnah ki wa dang chaphrang la da chem kam ni te boi u juk toh ïa no. Te sa dep ki tu ki khynnah te te bam te e ki ka te bam ko man dep ko bam ka lai ko tu dukan. Te pli ki tu dukan la ki dem te bi kam ong ki la u te di ong ban dil ta u chna ki te nang wan ban company. Te man da poi ki te ong i pait kam te na chem i. Pli le em i ong ki direct chim te khap biang certificate dang em mom em mon. Te e ki certificate wa e kim ta di te. Te khap biang man khap te te mem di chem ni te. Ki tu chet nang kong i chem i. Chpa pai tu. Pa ni ni ro. Ka krai mat ba ja. Krai ya. Pai, wa chem na kani chocolate. Pi, pai di kha khan ro, pa pai yo me. Peit ni khien khien wa kha khon wa kop sar peit ni ni. Ka kra mat peit. Tang im peit peit. Yo. Sky pelat ka mat tip ba ïa rai ma. Kam no tip ka lai khlai ha bol. Kam no tip ka khlai ha bol. Kam ja ïoh phi ka dang sdang. Tip ka teng. Tip ka jong wak jam bo thi khoh ne, bo thi dat ne sñiaw ka ma par ne thilej de noh la. Tip ïoh phi ki ïoh. Tarik nang biang, date nang biang. Ada 5th 2025. Kut kut.